Ki katto katne ngut ki paidbah na ka shnong Mylliem kiba thied ïa u khaw ration ha ka dor kaba rem kata ka 1600 shi byrni na uwei u trai dukan ba la tip kyrteng u Bah Wanbor Singh Lyngdoh ha Ïew Mylliem, ki la sngewthuh ba utei u khaw u dei u khaw ration uba dei na ka bynta kiba duk. Kumta ki la ujor sha ki nongsynshar shnong bad na ka liang ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong ka thaiñ Mylliem mar mar ki la wan hiar ha ka dukan bad la lap ba u dei u khaw ration, namar ha ki byrni la thoh mark ba ki wan lyngba ka jylla Haryana. Kumta ki la tohkit bha ïa une u trai dukan uba die ïa u khaw ration bad u la ïathuh ba u thied na kawei ka dukan ha Anjali kaba kyrteng Suraj Mal and Sons lyngba ka cash memo kaba u ai sha ki nongthied khaw. U Bah Wanbor u la ïathuh ba barabor utei u trai dukan na Anjali u ju pynbor ban phah thied u khaw ration, hynrei ym shym la treh ban shim, hynrei hynnin ka sngi ka 22 tarik Janmiet u la pynbor biang ban thied da kaba kular ba la jia kano kano un bah khlieh hi ma u. Dkhar, marwari na po Anjali hi. Don dukan po shiliang stan ta bu tu, thied tu hi. U ong ïa nga ba, ym lei lei re, dei beit ngan ai ki pass, ngan ai kine ki cash memo te. Nga pat ha ïa pat ong ma la ai lut tu la san kine ki euro te nga thied sha kane. Nga nang mut ba ong la biang la ong ba la lait, nga pro DC la lait. Nga thied. La thied pat ha te. Don ei dukan? Dukan don ei? Jadi tu mar shiliang ka stand tabung tu, tu ka dukan, tu ka stand parking tabung tu mar shiliang, tu don dukan. Te ïa nga ruh la bah khlieh, ong lada jia kano kano ong to ngin bah khlieh ma nga hi ong. Te nga teng sa thied kata. Nga thied 600. Te ïa die te da 50 kilo hap ïa thaw hi ne khaw. Te ïa die 640. Ban kam ka bai da ju ka bai pynhaw ïa te ngi die 640, 650 kumta hi. Ba ai te ngi la san ngi hi ba kumta, ba kumta pat nga pat nga nang mut ba tur u song dukan te mo. Nang mut ong trai ba la lait hok sia ïa kata te nga nang mut ba la lait. Ba tyrwa jan ar sien lai sien te nga pat tu sien nga ong ani nga tieng nga ba kumta te ïoh kumno kumno ka huri kura song thaw jia kano kano ka jingkynrum kynram nga sosali ong em, ym lei lei de, ym lei lei de. Te ym lei lei de, te hadien ba ong shi ong ym lei lei de, ong nga don bad kine ki pass to. Te ngan ai ki kine ki cash memo pass. Te ta ka nga sa shim nga sa thied. Kano byrni de khaw? 200.